Sachisen pat hakane kapor nga ai khublai ya phi baro haka kateng kabadan por kabakrau por kabapang kabathiang tam kajong twai kanat ujongi ujisu kris kom unong sispa pat unong penim jonga pat jongpi kaktin kajong play ka pensnyau hangi menta hakane kapor shaphang ki nongi thulupa lamler chua bin yo snew ya kini kiktin ki jong play tongin pai chua ha ka ching tuai ai ngu ye me atroai bo play kat no nga tap te ching men ka ba krau ha ka ni ka por ha ba ngala yo kum ka ni ka lat a play ban pen snew ya ki pai lang ki ba pon ya ka ni ka tin ka jong me saphang kita ki nongi thulupa ki balam ler ki bakan roi pha hadu kani ka por ka bangi im menta ai bor yang aku try kumno ban kran ya kani ka tin ka ba khut ka ba im ka jome ya rap yang aku try baki ei ki jing pen kra brew ki jonga kim long ei nga ngei po men sim u jome un persat bat un try ha kani ka por baki ei ki baro ke bayos neu ya kani ka tin ke jome kandung ngak kapo ki tonut ke mesin ke jongki bakin champang komno ban yat akani ka sla perthai ke batap tang ke jing le bat kita ke jing pensoi ke pa horkom bat kita nang thulupa ke wan ban pensoi ya ki priu kani ka perthai ki wan ban penjenjar ban pun kuslai ya ki ai ka bor atruai baki la ban yat kat kum kajing hikai na kaktin ka jome don rangkat lemban nga sipor ha ka ni ka por aplay pan khut ya ki ki donut ki batngit ki jonga ha ka ni ka por ha ka teng uchi su nga pan nga tem ki ni paro amen kinong ye thulupa balamler kinong ye thulupa lamler kidon nadu ki por mensua ter hatu kini ki por ke bangi imenta kini kinong itu lupa ki kenrei bat ki troi borba ban ya thulupa ya ki priu ha kani ka perthei ya kani ngi yo bat ngitip nakaktin ka bo jisu hi ukran naba bon kinwan haka kerteng jonga ong jisu kiba ong manga ubau kris bat kin syukur naba ki kris lamler bat kin nongi thu lupa ba lamler kin mi bat kin pen i ya ki dak ki ba krau bat kicing pla kat ban syukur lada la wat ya kita ki ba legit ki jong play angka gospel Matthias arpheu sao la nong de khot ka basan bat arpheu sao kini ki jingye thu lupa utra jisu saphang ki kris lamler bat ki nong thu lupa balamler kinwan ban syukur wat ya kita ki bangit how jisu ki wan chia bat ulong sisa ha kani ka perthei sngap ngan ye thu ye phi kat to kat ni saphang kini kinong ye thu lupa ba syukur kinong ye thu lupa lamler dang hakini ki pheus nem bala let no shadin labu jingtho labu record kumba khat wei hajar ngut ki bru ki ba kam yalati ki kris kila dawa baki long ublai kila jeru da ki babon ki kerteng kom ki pablai bat mesaya bat kiwe ki jing jer kerteng ki chongki bonru kila long kinang ye thul palamler ki bala ye thu ya ka por jingkut chong kane ka perthei lani ka jing wan ukris jisu kawai kan nongi thu lupa badang sujia hakini ki pheus nem bala lech
la kren da US flag Brussels but kiwei pat kita khot jongka the Light Church of Christ ka balang jingsai ukres kini ki balang ki yathu pat ki ong pa ka perthai kan wai swa ka bakut usnem khat khandai spa new pheu ki ong ka perthai kan kut kan wai no house nem khat khandai spa new pheu bon kini ki dakhot ha kani ka balang jingsai ukres kele no yala ki kam ki ba ki troi ki kta ki da khub lei khat tu ru yala ki pralok ki prachor bat ki bahaying hasam ban pengkre ya kata ka jingkut kum bale thulupa da ki nong ya lam chongki habau taus nem ukut no kani kamjia kani ka kanhun ka phlapat bat ka ong ba kala bakla ha karukom khenpor bat hangta ka kam pat baga kut ka perthei kan wan pat hagasnem khat khandai spa new pheu ar ka ong pat house nem khat khandai spa new pheu ar kan wai kani ka perthei kum kini ki jingi thulupa ki wan ter bat bun ru ki Chris lamler bat ki nongi thulupa lamler kila wan mi pau sipor bat kila jano khndiat ngut na kini kila pau khmat ngan ya thu ya phi kattu kat ni hang ni kum usun yungmon une udei unong yalam kawai kaniam ha Korea ubadon kinong but kumba lai pheu hajar ngut kibadon ha USA bat sawe pat kum u satya sai baba uni ulong uwe pat uba kam yalade ba ulong uta ukris bat udon kinong but daki milian hari India sawe pat unong yalam jangka wepat ka jatnyam ubompat da pau pertheba wat laudon sipun kinong put ha kapasdang uni ulong ubreu uba khot yaladi bat uba ong yaladi ba ude uom kabamut ublai kiblai daki pheu ki nong ruai ki don hap teng ka kanhun ki breu ba duai ki balaya lomlang hatriruna Valley district kabadon hapo kari India kita ap ya kabakut kaperthei namar baki ngech kanjia hagas nem khat khandai spa new pho new kani dei ka jing ya thulpa jong kita ke nong yalam jong ki bagani ka perthei kan kut house nem khat khandai spa new pho new kini ki nong yalang ki bakan thup na tu na ki ri ki ba pher kum ka ri Amerika ki jar money Canada, Australia, but kiwe ki ri kiba pau hagane ka perthei kiba pon kila dino ya ka khandeu kisiap ka ying ka sam ka jing don jing em jongki but IT ka spa haga jing panya jong wei nong ya lam uba krau tam jongki u pau lasur lauri la kam persha ilade ba udai ukris handrai ladawa ba latip sai
bau ni u lauri bat ki senran jong u ba ki ong bau play u lawan hiar hau lauri ha ki juk kisngi ba ki nong ha ka juk kisngi ba ki nong Amerika kila let hiar hau benai bat ula penkre uni u lauri ula penkre yala ka nong let kurim na ka benta ka jing rong no ki ong ru bakani ka de kaya ka nong let kurim bat u lauri ula kam da ka ba u don u mensim u kris u long kum u breu sngap kane de ka jing kam jong ne u lauri ula kam da ka ba u don u mensim u kris u long u khon u breu kum kini ki jing thu lupa ki wan chia na ka wei ka por sha ka wei ka por ngadang kan mau ba house nem arjar ngadang kan mau ba bun ba kinong ya lap kali thu lupa ka perthei kan wai house nem arjar ba bun pa na ki breu ki kulmar ha ka por ki kuslai ki jenjar ya kani ka jing thu lupa ha ka por ki ong kalong sisane em bun ba ki bele up mit bat ki kunhun ki prepare house nem arajar ban yo i ya ka jing wai no jong ni ka perthei baro chiao ki up mit ya kani ka jing wai ka ba ki nong thu lupa ki ong baunus nem arajar kan wai no kani ka perthei hadu kini kisngi ki bangi imenta kini kinong ye thu lupa lamler ki kan roi bat ki mi na ka wei ka por sha ka wei ka por yo i haki social media haki YouTube ki prepare baka don ka wei ka kanhun balang ka almighty God kale thu lupa bau jisu la dep wan haka wei ka riu kan thei ka badon ha shaina kani ke lepan pna ha ka leng jong kani ka ri ka badon ha kani ka perthei barok ka wei ki pan pna bau jisu la dep wan ha ka wei ka kan thei ha po ka ri shaina kum kini ginong i thu lupa kimi na ka wei ka por sha ka wei ka por ngadang kan mau house name arjar arpheu ngadang ikan tu bat wei ubreu ba ong yanga namar ba ong ba don ki be thu lupa bat ki ba ong ba ka jing ai e ka jing is nei ka jong play ula khang no kam don shu kata ka jing ai e ka jing is nei u play ula khang lut yak ta ka jing ai e ka jing is nei don jing map shu ong yanga kita kintin kumno ngan le namar nga kwa ban kala ka bamut namar hakani ka por ka lockdown ru ka don Ukraine nga kumta don ki priu ki ba ong upleu la khang no ya ka lat ka ching isnei nga pat nga ong ya u wat khuslai ya ka ta ka jing ong jong ki ba pu phai show play lang ba ki jing duai lang ba ki jing pulei ka tin jong play ba phin seo thu pha ya ka jing hi kai ka jong jisu na ki sao gospel kala ka ba mut no phin sa seo thu phin sa yo ya ka ta ka jing ai e ka jing isne no play phin yo ya ka bor now play what khuslai kita kita ki long ki jing thu lupa balam la But don ru kita kena itu lupa ki ong ba om don kamsu ban troi ban kata ban pule ban puthi ban le ki haging imbrio namar ka perthei kalajan kut ka perthei kalajan wai don ru ki ba ong om don kamsu ban pelong jing aseng ha ki ying ban ni hek jaka pai pa ne ki jaka ki ba pher namar ka perthei kalajan wai ngadang kan mau house name arjar khat khandai
bakawai ka snong ka badon ka kenhun balang kalong ka snong ka barit habanga yat hang te onda lawai ka jinga sing ya kendu lang bat ki rangba don ru ki temen basan bat ki rangba balang ki ong badon uweu nong ya lap uba phon shaki utmu ban wan shaka snong jongki namaru new nong ya lap uong ba menta omdon kamshu ban pelong jinga sing haki ying mani ngin wan ban ni rungbek haki ying bro kata te ka jing kren bat ka jing ong jong u ya kini kinong ya lam ha ka ni ka wei ka snong ka kenhun balang ka badon hangta handai kini kinong ya lam kisnyo phla kumno ba kam longshu ban long jing sing hayung mani bat unwan ban yaslok sop saki ying bro dei namar kata kini kinong ya lam ki ong ba kamla ban long kumta kin om diang daleleru ba unwan ban yaslok sop kum kini kinong ya thulupa ki wan menta hanga bat happy hakaleng ki jaka ban ya thulupa ki ban pensio thu bakla hak jing ya linti ki jong dei namar kata kaktin ke jong play ka krenshai bat ka ong kumni ujisu ledep krenshai sapang kini ki baro bat ong kata ka sngi jong ka jingwan jong usha ka ne ka parthe ujisu ledep krenshai sapang kata ka sngi jong ka jingwan jong usha ka parthe ujisu ong sapang kata ka sngi bat kata ka por om don batip lemni ki angel ki beneng handrai tang ukpa jongahi ong ka gospel Matthias arko saulo nong record live henriu handrai troi jisu la ipat ki dak badu ong te habakini ki ru ki stang banjia tokmit batomit yala ki kli naba ka jinglat im jongpi kalajan ong ka gospel Lukas arpo wele nong record kapa arpeo lai kini ki don ha ka perthei kini ki nong yathu lupa lamler ki don ha ka ni ka perthei baro ka wei katto kat ni na ki da don ru kata ka bor ksut ka bor jadu bat ka bor le bortong daki bor jong ki ksut namar kata ngakan tu ha ka ni ka por ya pi iwe baro kat ki bio sneu ya ka ni ka khubor sapang ka ni ka jinge thu lupa lamler ba phimde ban nget ki jinge thu lupa ki ba don sabar na ka tin ka chong play ngide ban sumar phana kita ki na thu lupa balamler what let syukur tang namar baki la ban le ki kambak sumar na ki Chris lamler don tang we Chris Jisu utau de khun jong play unong itu lupa u prophet u basisha on katiu ya u bat unlong u bala ban tenju da ka bible prabangej ngide ban syo thu ba yaglanti ke jing yat ke jongi hagane ke perthei ke batap tang ke jing ke batap tang ke jing kulmar ke batap tang ke jing pensoi ke batap tang ke jing thu lupa lamler ke jing im ke jongi dei namar katangi dei ban pule bahaya kini ki sautli ki gospel ki balong ki jing hikai ki jong Jesus Christ ya ki bajia ha ke jing im ke jonga bat jongpi ngi dei ban pule bnia bat ban perkat ban puson bahaya ki khnang bingila ban tip ya kata linti khnang bingila ban tenju ya kini ki nong itu lupa lamler ki bawan ha ke jing im ke jonga ke jongpi ke ba manla ka klip match
ladangim pai sakaktin jong play ladangim pit nakaktin jong play ladangim pule bat nya pai ka jing hikai nakaktin jong play kabangim la ban yale kabangim la ban yale persa ikini kinang itu lupa kabangim la ban le klem da tip yakaktin ka jong play day namar kata ngide ban yit bha yaladi ngide ban pit bahaya ka jing hikai nak tin jong play rangkat ka jing duai show play ban wat ya kata ka bor pat ka jing kali now play ek ha ka jing im ka jong apat jong pi ngide ban puson bahaya ki jing hikai jong ka ngide ban ton ka ta ka jing slok iwe kum ki prabangech ha ka ni ka slak ndeu ki marjan marpa ha ki palang haki cakap ke paper kenang bangin sempang bat ngin tip yang jeng jeliu jong kaktin ke jong play kaktin ke jong play ka ong utau nong itu lupa ubamut ban keren ya kaktin haka kerteng ke jong play ya ka bau play som la hukum ya u ban keren yau tau nong itu lupa on penyap no sisendon ong kaktin ke jong play naka kitab Deuteronomy kat prala nong kadakot kapa arpeu kapa ma prabangech kapa ma du kata ban keren klem da tip ya kaktin ke jong play ban keren ya ki ublay siau pha ublay ubitar ya kita kiba keren ya ke kabam don hakaktin ke jong play ublay ubitar ya kita kinong pungkul mar bat kinong itu lupa lamler hakane ka pertai dei namar kata kane ka bible ka ong kita kinong itu lupa lamler kiba nut ban keren ya kaktin haka karteng ke jong play ya kapa play som la hukum ya uban keren ya tau nong ya thu lupa lamler on penyap no ong kaktin ke jong play kumta ka jinga slok haka ne ka por ka bangi deban puson bha ya kini ki kentin ka bangi deban ya bha ka ne ka perthei kumnongin ya pan poi sakta ke hima ke jong play klem de sha pan soy klem de sha iki jing yethu lupa lamler kin rung ha ki do nut ke jong apat ke jong pi ngide ban yaj pan yaj rangkat ha jing lam ke jong chisu kum u kapten bakular yangi ban pan poi sakta ka ri ke jing kular kari kanan ke ba pharnai bat ke Jerusalem ke bat thamai ke balang kan nongba ke jong tuai balapan kre yangi bat u balak tiu no sepneng bat u ong ngan pengkre ya kata ka ying nak benta jong pi onda ngala depan pengkre ngan wan sao ya pi katno ke jingkmen kan long hangta bom jikut ke jing supat ke jingkmen kumta pravangit tongin IT no met bat mensing ban wat ya ke sisa nakaktin ke jong play kenang bila ban tenju ya ki jing itu lupa ki balamler to play unkar khu hagane ka por na ka benta ka burom ke jong ngin saya kentu pat haki we ki por na ka benta ka burom ke jong amen.